Hakamit ka shipo trik kolongkot arjar penriu ka wei ka trok ka bakit ko ka badangwan na nongjeri hak jingpanes tet ka Rynsum ya ka Jingker Jingkieng wa Myrīa halingyong East Castle district. Hakatei ka jingja ka Jingker Jingkieng kala prapom bat ka trok kala khongpong bat the lud yukuk shapo katei ka wa. Na ka jingtip balayo lom la ong bo nongnya lemu nong bot katei ka trok kila Mynsaw manu mala. Haka step ka babut la yo I baki shaka shakmat jong katei ka surok. Haka step ka babut la yo I baki shaka shakmat jong katei ka trok kila sloj la ka jong bat yukuk la khat bat thep kaliang no haka wei bat ka trok. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki batay kamet. Namar kata, habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ikan diat bat ka batau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.